counsel, receive instruction, that you may be wise. You may be wise in your latter days. Listen to counsel, receive instruction, that you may be wise. You may be wise in your latter days. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. Listen to counsel, receive instruction, that you may be wise. You may be wise in your latter days. Listen to counsel, receive instruction, that you may be wise. You may be wise in your latter days. A merry heart does good like medicine, but a broken spirit dries the bones. A merry heart does good like medicine, but a broken spirit dries the bones. Listen to counsel, receive instruction, that you may be wise. You may be wise in your latter days. Listen to counsel, receive instruction, that you may be wise. You may be wise in your latter days. Pleasant words are like a honeycomb, sweetness to the soul and health to the bones. Pleasant words are like a honeycomb, sweetness to the soul and health to the bones. Listen to counsel, receive instruction, that you may be wise. You may be wise in your latter days. Listen to counsel, receive instruction, that you may be wise. You may be wise in your latter days. You may be wise in your latter days. Kembali pi barok ki prabangai ki paralok. But barok ki biyai snot bat ni nakawai kataya ushawai bat. Hakani ka quarter, hakani ka lai banai, ka umot do April, May, do June. Ilajan poi sya ka bakut jong banai June. But habira yun jing puli jong yakani ka sngi. Inya pet na Genesis kal nong basau pui sau pu ar sau pu sau bat sau pu san. Ka subject ka bangya kren. Na ka subject ka bangya pet yakani ka sngi. Lai kerteng Joseph, the Prince of Egypt. U Joseph, u Syiem Khynnah, u Batsha, laneu kon Syiem jong Egypt. Hang nega katin prince, lar pipet haga context jong ka kitab Genesis, u Joseph uday unong sensyar, u baar, hapo jong Syiem Pharaoh. Tagaraw ni u nong taught jong nega lesson Sabbath school, ula pendankam dengan nega katin Joseph, the Prince of Egypt. Akan nega singin ya pet, syapang kapop, ini pet syapang kejing kela ke bamut, but ini pet ru syapang kejing penim. Ha kejing im kejong Joseph bat ki men bat ki para jong yakini brought lightly subject nila ban syam. Berapa kan? Kapop ka bagi men ki laile ka mengalai pet men syam tayo kadai bakin ya dino yu Joseph sya kinong kai. Nemedian dibangi tip yaki kinong Ishmael. Lapoi si Egypt, lahaban ya lamba kejing kejing shitam, rai kado yawai, ublay pat, kentil yu Joseph. Kani kalong kum kadak
kane ka long ka way na ki kam ki bu ble lo le jing em jong Joseph kam ki men jong u kin kala ka bamot khado ya wai ki yo e jing pen em na maru ble lo pen kre lo pa yu Joseph bun don hari Egypt ba un sa pen like em ya ka chat ben riu jong pa jong la ne ya ka long yeng jong Jacob shwani ya chakmat prabange tungin ya duai ko pa ble jing ba habneng ha kane khalupat ni ai ngo ya me kane ka lat kane ka por pa kane ka thop Jingiaphylliew na kami ke Jingiaphylliew Jingmut kerku yang ikut try kene kesngi pangets kem bum Syiem Khynnah ni lam yang kat ba Jingiaphylliew Jingmut halor ka tin jong me ha kerteng jong jisungi pan amen Hari kesngi so kmen bi sanyo ilala bani don rekat bat ni sa sen pat ku blai shibon sanyo ya ka por jong pi ban ni stang no manta ni pai sha Jenesis kelnong basau hwe ini pet kerkot ke balai po nyau ter hadu ke besan po nyau hakani gasngi ke format ke bangini penon kam kan long kum ke Bible study ban ini persang ban pet ke jingi tok khana ayu kadon ban ong bat ke jingi kai ayu ngila ban yo nagini ke jingi puli jungi kerpa isan yo bin sedang puli kani ke betah bat kani ke tien ke bah khmat ku paru khmat kisakri jong u baro tu paro ura ong halaki sakri ngala ban Syiem ya ubreu kat uni ubashong uban Syiem ublay u paro ula ong ru au Joseph nawa ublay ula pan iya me kani baro don shu uba Syiem pam bar bastat ko mame men long halor ka yin jongi jonga pada ka ktien jonga jongme on sanshari ki breu jonga baro Henry tang la ka khet em manga ngan long ubakam kraw halor jongme ano kumta uparo ula anga u Joseph tukni ngalapo yame halor kari Egypt baro kawe paru paru ulai launo ya kasati nalagakti paru labo eka hakakti u Joseph paru lapetkup ya u dakijan sai rindia bani paru labo ya ukin chiksiar hakarendang jogu barulah pencong ya u haka kali ke paar ke jong u bat kila ya pertano aswa jong u to dam ke koseo kum tau labu ya u halor kari Egypt barak kowe paro ula ong lu au Joseph mangau paro bat klem me dan uwe ubreu banra yala kakti lani yala ka slajat hakari Egypt barak kowe paru-paru ulakot keteng usafana pania ya u Joseph bar ula aya u ya ka asenat kakun u potipera ulingdo kashnong on ban long katengah jong u anu kumta u Joseph ula let no limba kari Egypt paru Joseph ula laipos nam kerta menula yang keman uparo Syiem kari Egypt paru Joseph ulami no akhman paru ulaya keleng ya kari Egypt para kowe maka kendau kala sesok kerai shikam makadeng kita kinyos nem badak kerai ute ulaya lumlang ya kijingbam baro kita kinyos nem kibalalong hakari Egypt paru labo kan show kijingbam hakinong ba ya kijingbam kalingka ken kabalong sodong halakanong ba hi ula kecoh tau paro ulaya lumlang yo ko shikate kat usiap kaduriao tak andaula eno banyo naba umla nyoshu ndrei menchwa bakila jia kita kisnem jong kadem sneo akhayo Joseph armut kikun shinrang yaki baka asena kakun upotivera ulingdo kashnong on kalakaya u baru Joseph ulakhat kateng umanesa ya ubalakan ningkong naba ublay ulapan kelat yang ya kajing na istom jonga baro pat ya kayeng kupa jonga baro pat ya upaan lakot keteng Ephraim naba ublay ulapan man yang hakari balaban sitom yang anak kumta lawai no kita ginyos nem kajing dap kerai balalong hakari Egypt pat kita ginyos nem jong kanam sneo kilas tang ban mi kat kumbau Joseph ulala yathu pat kita kanam sneo lalong hakiri paro Henry ladon kajing bam hakari Egypt paro
Rahaba kari je berkuai kalasa nemsneu kipadlang kilaya kaangau paru banyoku paru la ong ka yaki ije paro to kile chau Joseph to le kat ba u ong happy but kan nemsneu kala kem yang kata kari paro we ana kum ta Joseph la ple kita ki yen chikat show paro la dia kari ije na ba kata kan nemsneu kala jur kari ije but kili paro kilaya wan kari ije ba Joseph ya kaban tit ko na ba kan nemsneu kala jur haki paro hakiri paro Kableshi boy. Mencip tayo pikan mau ni puli Japang kejing sya thep jong u Joseph ha kaalong jong u Faro ulai kendo yu nong shet kepu balo kendo yu nong rakuri u butler bad u cupbearer bad ma bingau butler bad baker bad ni bahadian bu Joseph ulai tho kejing mut jing pos ne ni ki arngot kalajia urlong take une u nongra kuri jong Faro ula klet no yu Joseph tat hado kapor bu Faro ula yo ya kato ke jing pos neo ke beshirkai ki menta bu Joseph la de banyatho ya jing mo jong to jing pos neo menta pat u Faro la thong ya u kumu Syiem Khynnah kumu patsha u tau ba u ba long hapo jong Faro number 2 man shong no haka hima jong ki Egypt kaya ka bangi hakan ni Jingiaphylliew jongi pramet kaya ka Jingmut hi ba u Joseph ula shemjing ula hapan ya kun haka jing im jongu re kado ya wai u belai ulong u babha kumbo belai ula kular ba u Joseph haka wai ka singin so long breu man breu kum tak la jia hakan ni ka lanong ibu Joseph ula yok ka kerteng ka bathamai Zafanat Benaya ulayo yaka lock takaba usimu ai ho kasanat taulayo angut ki khon umana seu bahe baru Efrem baret na lor kata ulala hajing sha ban khmi ban pe ban penyai na dong shadong yaka bam kadi hakari Egypt brokawai hakani ka por lawan kanem sneo an lawan kanem sneo yaka egebu Joseph ula posneo kumu khanaret hakapor bu pajo ula ai u katuka kot ka ba bon rong yemen kila isi kila bishni kila bitar yo lai e jing shab kini ki songkeu jong yemen kila wan bandem ban ngu yo kala nong ka pasau puar kan ya to yangi ya ka jimpen urlong jong blai ya ka ne ka jimpen ipau jong u ho Joseph lengba ka jing pos neo dan ya ngap ya kan Jingiaphylliew na Genesis klanong kawasa puar te ujakap haba ula yo tip bau dan ukau hagari jib ujakap ula ong halaki khon senrang balai bapi ape khmat paralok hi bad ula ong hakmi ngalayo sngo badan ukau hagari Egypt to khele hiar seta batu thiet yangi nangta bangin yoim bad bangin om yapno kumta ki hinmenu Joseph si phongot kilayale hiar sagari Egypt yaga banthit ko henrei u Jacob om simpelat yo Benjamin upara u Joseph ban lek ringkat bat lakin men namar ulaong bayo onja kabasniu yo kumta kita ki khon senrang u Israel ru kilayawan banthit ko hapdeng kita ki balayawan nabala long kata ka nem sniu hagari kanan rute baru Joseph ulalong unong sensyar halor kategori bar ulalong mauken ubaladi hagi brio baro jong kategori bar kihin menu Joseph kilayawan bar kilayangu ngon yu dalaki khmat hado kakendo baru Joseph ulayo i yala kihin men bar ulai itu yaki hanrei ulale jnga yala die batki bar ulakren khar haki ula ongru haki na piawan tiru kilayatu nagari kanan yegaban thiet jingbam padu Joseph uda itu ye lagi hinben Henry ki kim simla itu yu padu Joseph ulakan mau ye lagi jingpo sniu paula la po sniu sapang jongki padu la ong haki pilong ki bayawan sentiat
ya kaban kami na kalat jingda kari hilawan kiti kilaya tu hau ko kenra Henry kisakri jome kilaya wan ban thiet jingbang ni baro ngilong ki khon senrang tang uwe ubriu ngilong ki briu ki basisha kisakri jome kimlong kinong sentiat satya uti ulong haki Henry hilawan ban kami na kalat jingda kari kipat kilaya tu kisakri jome ngilong khat argot sipara ki khon senrang tang uwe ubriu hagari kanan bat hakmi ubakhat do udan mental lembaru kpa jongi baru weipat dan syu baru Joseph ulong haki kalong kataken ya kabangal keren hapi pilong kinong sentia dakani on satenju yapi kat bau imu faru kinom yo mi no nang ni limda wan shani upara bakhaddu jongpi to pha no yo we na phi ban li chau yo para jongpi bad ya phi on sakom khnang ba on pun sisa ya ka tin jongpi laga don ni ka jing sisa phi lada don kat ba im uparo phi long kinong sentiat sisa baru labo habendi yaki baro lang hado laisi baru Joseph ulaong haki haga balaisngi to pin le yakani bapin yoim ngating burom yauble lara pilong ki briu ki basisa to ai ba yau we na phi si para on khum haga jing bandi jongpi ti ma phi to khile pen kit no dau ko na ka banta kan nem sniu ka jing jongpi bad yau para bakhadu jongpi pin walam rengkat bat phi hanga kumta on pen sisa yakiktin jongpi Piru pin yap kiti kilale kumta bat kilayo ong para lobhi sisa ngela rem sapang utau para jongi nabangilayo iya ga jingjin jar kaman siem jongu men baula kerpat yengi te mangi ngimsim sngo satya yo na margata ken kala ja kani ka jingjin jar hangi te uruben ula phaktin yaki udaong nga ngamsim la ong hapi habang ala kren wadle pop yau niu samla tip him ngap satya panamar kata ti hakmi on sapan yaga snam jogu pat kim sim tip bau Joseph ulayo sngo yaki namaladon unong batay ktin hapdeng joki uti ula phai no lendet naki bat ulayam barula wan pat sa sisin saki barula kren haki bat ula sim yau Simeon naki barula pha khum yu hakmat jongki on dakum tau Joseph ula hukum ban pendap yaki berni jongki dau ko ban bu pat yaki sbai jongki uwei pa uwei halaga jong ka berni ban ai jing bam yaki ban bam halanti kumta ula le ru yaki kite kila kentiu yalau ko halor ki kada jongki bat dilaya le no nangta baru wei ula pli jala ka berni ban sa jing bam jala ka kada hak jing basa baru la yo i jala ki sbai namar hakmi kila don hak sintur ka berni jongu baru la ong halaki para ya ki sbai jonga la ipat bar hakmi ki don ru hak berni jonga onda gumta la telep no ya ka do no jongki bat kila ya kyu kide ya ong par lobhi kai kani bau play ulale yangi bat kilaya poi sau jakob ukpa jongki sakari kanan bat kilaya thu khana hu baro balala jia yaki kidaong uta ubriu ubarong utrai hagatagari ula kren khar hangi barula nyow yangi kom kinong sentiat yagatagari henrei ngila ong hau ngilong ki briu ki basisa ngimlong satya kinong sentiat ngilalong khat armut sipara dikhon senrang ukpa jongi uwei dan syu baru bakhadu udan menta baru ukpa jongi hagari kanan baru tahu briu ubalong utrai hagatagari ulaong hangi dagani ken ngan yotip lapilong ki basisa ni yau wei upara topini no banga bat naga bentakan nem sniu ki ying jongpi to sim jingbam batu let wan no batu walam no yo para bakhadu jongpi sanga kumtang gan sa yotip bab himlong satya kinong sentiat
Henry bapi long ki briu ki basisa. Onda kum tangan ai no api. Yau para jong pi. Bat pin yo kaji. Ha kani kari. Bat kalajang. Kat bagi laya the pensuda ya lagi berni. Bahakmi. Kajing song sebai jong ki uwei pa uwei. Kaladon halaga jong ka berni. Bat kila yo iya ki jing song sebai jong ki. Maki bat ukpa jong ki de. Kila ye septi. Baru Jacob ukpa jong ki ula ong haki. Yanga pila penduk kon. U Joseph dan syu. Baru Simeon ru dan syu. Baru Benjamin pat pin simno. Kini ki eke baro ki ele persya yanga. Onda kumta uruben ulaya tu hala ukpa. Uda ong. To penyap no ye ki kon senrang jonga baro arngut. Lada ngamwan lambiang pat ya u seme. To bo ya u hakakti jonga. Bat ngan walam piang ya upat syame. Uti ulaong. Om yo let ukun jonga rengkat bat pi. Nabau men jong ulayap no. Bat ya la pensa marwe. Lada jaga bat sniu ru ya haga lenti haga bapin le. Te pin penhiar ye ki nyoli jonga syaga jingtep da ka jing sngosi. Parlok ke ek bengi I hang ni. Mano bedon keti haga ne ka jing Kiu ke jing yo nam yo buram jong Joseph. Hato deu Joseph hi. Hato deu Syiem Pharaoh. Hato deu Blaine. Ngait kem ke kitab Genesis ke pensyai la ngila ban long ki bayaisha kamu Joseph. Mdan kam ban hable sneu ye gitu ki ble sneu persya ingi. Mdan kam ban keren persya gitu ki bakren persya ingi. Rai kejing sneo ngi penkela de kejing bah. Suki pasuki kendiat pekendiat ublay unyai pensyai ya kejing temu jong ha kejing im jong I. Ngiu I deshisha. Ha kejing im kejong Jacob. Baga keti kejong ublay kelalong ha man la kesenjam kebu Jacob ula Shem. Nadu kapor ba ula syadi ha kinong Ishmaelite. Dan kinong Ishmael. Kinong Midian. Kinong Kai. Hak yang jong Potiphar la syak parep la syak kena ula poi syak along syak prison cell kado yawai upoi syak yang ke jong Syiem mano blakan tiu you Joseph ndai ke jing trash tam jong Joseph Henry ke de ke jing shania ke jong Joseph utau blapan kan tiu you belong uplay ko ki prabangat ke jing hikai ksiar ke bagyo nang ni. It's a golden teaching. Bakata kalong. Hoy, lembaga jing im kejong Joseph niu I. Ba ublay ula hajing sisya ban pen I. Ba ulong ublay hakabu ayu Joseph ya kejing jap. Berapa kali kelenong ke bahas sao pu ar. Kumangilayas ngomentan. U Joseph kat bola don hari Egypt ulalong unong sensyar hapok jong Pharaoh. Kakti jong play gong ba dan mano rajing sha balak ban rai kakti lane ban rai kakjat lado Joseph ong le kata ngitip bu Joseph udon ya ka bor udon ya ikhtiar udon ya ka man ha kari Egypt tekini himen rengkap galong yung jong pa glas dang ban don hapdeng kanem sneo kalakta yaki kado ya wa Jacob yo sngo Basha Egypt kila ban yo bam ulak pai kini ki kon barish pongot begini let ana kila let chate ki let ban ngo hakmat jong Joseph u Joseph ukan mau ya jing pos ne ka bugula yo I prabanget ke ka bang yo I hang ne galong u Joseph hak arta ka barit udang lai post na me Joseph dang lai post na me ulalong unong sensyar ubapau kini ki para kilaiwan kilai dem hakmat jong Joseph ulai ito yaki na kini ki men pat ki klam ito ya na balai u Joseph dang rit akato kapor ndre kini ki men kila he bat kila net dur kay ki bangi I lembaga na Jingiaphylliew Khynnah ka ong bu Joseph ula le men le na ma lakwa ban tunjuk ikini ndre kado yawai un selep ha ila kalong ying jong pa tat hado bagi nawan pai pat bat u Benjamin un sepen pau ialah di syakini kemen kijong prabanget hapdeng kejing sneu ni ibu belayu lak penwan rai kejing pa kadan tu kedekot
ha ki Rom kalau nang bapra kat khot ba pra ka ong ang ka pai san yo la se so papuli Rom pra pra But ni ya tip ru bagi eke bero ti trelem ya ka ban pen ba ya kita ki ba yo blay ya kita ken ya ki bala khot kat pakum ka jik tmu jo ni hang ne baka ka bajia all things work together for good to them that love God ang ka Bible paring ublay un pen urlong ya ka jing tmu jo ka jing im jongi ladangi sha ya bun tre ka jing im jongi Joseph ulale kata ka jing kai ka bangiyo nang ne ka long patience and perseverance ka jing ai sha baka jing ai ne ublay un sa ai ya ka jing jong prabangai hato kadon ka baki ni ki men kin penbet namar ki jing bakla jong ki por blaya chadin tanya pai bat nga kwa isanyo bin puli Genesis kalnong basaw pusaw kadakot ka baning kong ter do ka bakandai takat prado lai pusaw ka jing to kana ka bangini puli hani das ngap ba ko ki prabangai patshash kor ba ki jing to kana yo kadon ka ka pagila ban so to chpang ka jinglong ka jong blay to san yo so apuli But ulah hukum ya ubah halor ka yang jong udah to pendap ikiberni jong kine di breu da ki jing da ka jing bam ka bagila panyam patubu patru ikispai ki jong uwe ru haka sentur ka perni jong but patu thap ru ya uluta jong hi ya uluta rupaken hakaborni jong uta upakadu naki kane ka de kum ka khuri but kispai ko jong uru urale kapalong ketian Joseph ya ka pa ulala kran kala shai permut bade kita ki brela pelat no maki bat ki kada jong ki haba ki lay poi sabar kanong ba ti haba kimpa la jangai Joseph ula ong ha ubah lor kaya tu yang patu kena be hadin ya kita ki beriu but on da melalap ya ki tu ong haki hatu balai papilasiu kaliang da kabasniu na kabenta ka baba uni long uta uluta na uba ukenrat jonga ujudi pada uba ula bankan shisha pila le sliuken dan kabale kumta uru ulalap yaki urula krena ki yaki neki jo kitian bad kila ya ong hau nakabale ba utrai kan ra jongi ukren kum yaki neki kitian banle kum ya kan neki kam to ai bakan long jengai neki chakri jombe haba dan leleru hakmi yaki spai bangila syama syentur ki bani jongi ilawan melampat syame naru kari kanan kumno te ninda to ikaksiar lane ikarupa na kayeng ukanda jome uta naki sakri jome ha uba onsyam ya uta ulata to ai ba unyak no mengirut ninelong tumrau ya utrai kanda jonga ni hane bu Joseph upersyaman tenju ikini kemen kejago bat you para jo kane kadai hadin makilai wan biang se shisien pat kelawan ra you Benjamin Joseph jing shaula kami bahalo kini kemen la dikila kala na em riu isha budung jing kala kado yawai utes shiki da kabubo you new luta jo hakawe ni pla jong kini ki khon ki jong chik up lani kini ki men ki para jo tanya pai khat pra ro lai pho sa pat ka ongiu ana kumta juda ulakin shor hajan jong parula ko kenra to sha nan ke pat yeme ya ushakri jome pankran ka wei ka tien ki skor kenra chunga batuat sobita ya la ushakri amar melong ko paro ukenra chunga ulakli ki shakri jong udah pidan ukpa lani para niru ilaya tu au kendra changa nidan ukpa ubala temen baru kun kacingong temen jong bakhadu
men jong u la ya but la eno marwe ya naga kme jong te pa jong yo meru mela ong hakishakri jong me to walam arsut ya shana bangan yo bu yakikmat jonga hau but nila ya tu au kenra jonga utau samla umla eno ya lau pa na balada eno ya lau pa unda yap no pa jongi jong mameru melalong mameru mela ong hakishakri jong me lemda wan hier upara bakadu jong pi ringkat pi pen yo isyo ya kakmat jonga kalajaru andangi la let keu cha pa jonga ushakri jong me bangi la yatho hau ya kiktien ukendra jonga baru pa jongi ula ong to kele sa sien pat to tiet yang ikendiat ka jingba Henry nila ong mangi ngimla ban let hia la para bakado udah dan ringkat bat ni tingin ya let hia ke na bangimla yo kmi ya kakmat uta orang ba lem da don para bakado lem bat ni baru kepa jonga ushakri jome ula ong pi pitep ketinga jonga kalakatan amut ya baru wei ula mi da nga bat ngala ong sisa ken la patar lingkhat likhai yo bat hadu mentaru ngam sim la yo isu yo menta la da pim sim no ya ni de nakma jonga bat la da kanja kabasniu ru ya kumta pinya peniar ya nyole jonga syaka jingtap da ka jisosi menta te habangi poya pa jonga ushakri jome klam da dan uni usamla bat ni haba lakum ya kamen siem jong ulam bat uni kan saja haba uyo ba shim wan uni usamla ba unyap no shisha ba kishakri jong me kenya peniar ya kinyole ushakri jong me pa jongi saka jingtap da ka jingsosi na ba ushakri jong me ulabakli nakabenta uni usamla yu pa jonga ngada ong ladang ngamualam ya usame ngalarem no juna makmat pa jonga Ruben ba ang kini kantin lebih kena tamam kata menta ngakerpat ya me ushakri jong me yo shong brang ya ukenrat jonga nakabenta uni usamla tu syakti ya uni usamla ban net kiu no pinkat bat lagi men nabakundo ngan net kiu manga salok pa lada uni usamla dan lambat nga bayo ngan yo kecik sneu kebancia pa jonga hang ni bau Joseph upersyang mentenjo ya ke jinglong jong kini ke men jong ban yo ru bakaladon ke jing kala ha ke jing im ke jong ki ko ki prabangai bat ki parlok yo ya ke jing ke pla ke jong Ruben na ke benta Benjamin ke jing ke ula hado ban dia da yo Benjamin Ruben bu ya da yo Benjamin dala ke jing im la jong pikat mau ki continue bu ong yo luk pa ong ngadon angut ki kon bala ngamwan lampat yo neu para jong yo Benjamin me don ko hok penyap ki kon ke jong Ruben hagapor baladino yo Joseph ru ula kwa jing sha ban le ke bapa han ru compromise not ban kren ye lagi para jong be ke bekile kalong ke bakla hang ne pan yo bakadon ke jing bakle kadon ke jing kit kle nakaliang ke jong Ruben yo Benjamin takda habo Joseph rengkat baki shipai Egypt kilayo ban kem yaki Ruben jing sha ula ai lana ula terwai la jing im kaya to yus pang jing kane jing to kana prabangat hato Ruben yu Benjamin namar ba kwa jing sha yu pa bun klad no lana bunyap ne yu Benjamin namar ba kwa jing sha ban ya da yu Benjamin namar ha ka pemendengkong ula dai ban ya da yu para jong Joseph reklam la ban ya da yu hato kane jing long ka jong Ruben kane jing kala ka bamut ka jong Ruben ka thau parshi mo shapang ka jing ka jong play ton shapet
ya ka eka bu Joseph ulale ya laki hemen ki jong u Joseph ula kmi bahaya ki u Joseph u klem kwa an pen her kapot ya ki lalu la kwa an pen her kapot lalu la kwa an pen yap nak benta ka jing sha shitam ke bulahap ban yait lang ba ka jing long samla jong un jin lala ban le kata lalu Joseph ulong ubreu ubadap da ka jing it ke kenjab le tuan ya pet ka eka bu Jisu ulale tuan siapai syaka shiti ke jong Paul shikinong Rome shiti jong Paul shikinong Rome ke lenong ke pasan ban ye pek ka khot ke pra Rei blai ulapan ishna yala ka jong ka jing e changi ha ka ba ha bang ngidang long ki bapop u Chris ulayap yap li yangi ha bangi dang long ki bapop u Chris ulayap yap li yangi ko ki pra bangai ha ka jing long ke batlat jong ini ki men dan ini ki khon ki jong Jacob kila le ye ka basneu kila thmui ka basneu kila thok ye lu ka pa ki ombonu khon jobu bo etam ulayap na kem tep bo bleu don ka ka shalandat ya ka bakki kem la pan sko tho mai ka ka bang ngakwa ban shon hang ne shwa mania ya chakal nong ka basau pusan ka dai ka ni bo blei u yangi ha ka pop ka jong u bleu yangi ha ka jing klot ka jong in rem kwa yangi pat bangin ne sa ha ka pop u kwa yangi bangin eno ka pop bat bangin pediang ya ka ti ka jong kat bangi dang long kinong pop u Jisu la yap ya pli yangi u Jacob rengkat bagi khon ki klampoi perkhat poneu khon jongki u Joseph unsa keu kerdan unsa yo kanam ke buram khado ya wai pat un long uta u ban le bha ya la kemen hato ka long ka basuk ko ki prab ngai ban le bha ye ki tu ki bless new ya pi hato ka long ka ba suk yangi bangin penhiar pot di gitu gibalas ni yangi la se gi jinglong breu hot ha gi jinglong bukan jable pat kalong ka bashitam yangi bangin pen pai ya no breu ya no breu da gi jing sneu shumud dur la ngi baro ngi la ban long kum ta shumud dur la ngi baro ha ba les sneu mano ngi la jing shan pen pai ka la pat da ka ba onum don shu wai ru breu u ban les sneu ka ne ka patai kane ka jing hikai kane ka sngi ka pen ketik ka jing mut jing perkhat janga ko ki prab ngai bangan sngo tho ba ka jing et ka jong play ka long shisha ka jing et ka ba kanrei ha do ka ta bangingim don hok ban yo eka na yo play lo ibet bangi ini yo priang ka jing et ka jong o dan ya pai man ta Jenesis ka lanang ba sa pasan khot ka bening kong hado ka ba khandai ang kat pa isan yo bin so phapuli Ana kumta u Joseph umla shashu khmat kita barok ki bayang baru lakaang tu ai bi ki brio barok ki mi no khmat tuna bat shim ladon manuru hajan jong men ba Joseph ula penitu yela de halaki men ba baru lakaang da ka bayam bat ki Egypt ki la yo snow bat ka yeng paru ki la yo snow Padu Joseph ula ong halaki men bau mangangalong u Joseph shisha udang u kapa jonga te u ki men jong u kim la pai tien shu ya u naba kila kuyo akhmat jonga jong u ki men ki jong Joseph kila dap da jing ting an kila yas ngol an kila tep u Joseph ula long u bahek kerdan hakri Egypt kidang ting bay open here kapot yaki lai pet Syiem Khynnah. Joseph was so gracious and he was so magnanimous. Kadonot ka jong ujek jo ma binga kadonot ka jong Joseph kamlong kadonot ka barit rai kalong kadonot ka bakrao. Kadonot ka balong palat liam. Bani kadonot jong no men jong. Baru Joseph ula ong hakim men jong u. Tu yawan hajan yana akapat epi at kilayawan hajan. Baru laong manga ngalong Joseph upara jong pi ya uba pila deno syakari Egypt Henry benta wat yaso si show but what yaso bitar yala deru na malba pila deno yang ashani naba ya kaban penem ya kibensim ublay ulapha yang
Shashwa Jongpi Namar lala don Ars nem lupa nakas nem sneo hapo kanegari But kidang sa sans nem Hakit ba on don balur lanir ba ot Baru belay ulay alam yang aken Hashwa Jongpi ya kaban pensa ya kiba napi Haka kendau But ya kaban pen em ya pi Daka jing pelaj im pakrao Mentate Shem long mapi Balapha yang asani Rai ublay hikem Baru penlong ya nga Kumukpa Ya uparo Baru try halor ke yang jok uparo Baru unong sensyar Hakari Egypt baru kawai Tu pen kroy no Batu kilet kio Sya uppa jonga Batu ya toru au Kumne uong kunjong ujong Kumne uong kunjong me ujosa Ublay ula penlong yang nga utray halor kari Egypt Baru kawai Tu wan yan no asya nga Tu wat penslang Kau ki prabanget Kai ka bangyo I hang ne kalong ka classic example Jong ka jinglong babaha ka jong ublay Ka bangila banyo I Lamba ka jing im Ka jong Joseph U Joseph kato yawai la syo jing sya ban tem miladi la syo ban te lakam miladi ula pla bo uday uta upara jong ki Kila syap ding Rai Joseph u klem pen her kaput yaki U Joseph u klem le ka ka pas sneo persyaya ki Pen ban u Joseph u le Ila ka jing eid Yaki ay baro Prab ngat hato day u belay U bapa u Joseph sy Egypt Na hato ka day Ka jing dino Jong ki himen jong u Joseph ban let sy Egypt Balay bu Joseph Ukran kini kantin haka dekot kebasan Nga kwa isan ya bin soba Pulih biang bat ngin persyang ban ya penlet jong mut kandian Halor kini dekot kebasan jong kelenong saw pusan Sap bahagi ni kantin jong Joseph U Joseph u don ke jing snow to Ke jing snow scam Ke jing tip Ba u belay u ba u mani U day u belay ha jing syaw ba direct ya ke history ke jong u Darau kran kini kantin Don't just ngap kandian Henry Menta what yasno sisyo But what yasno bitarya la diru Namarba Piladino yang asani Naba Ya kaban penem yaki mensim Ublay ulapa yang Shashwa Jongpi Ban penem yaki mensim Ublay ulapa yu Joseph Bunlong unong prat lenti Lan unong pen kre Ya kalenti Na kabenta kalong ying Jong pa jong u Prabgat nga syukwan wan ra ikaway kamat hang ne Haba kijing kiwan Ngisngaw kumbalakot lat Haba kijing kiwan ngisngaw kumbang ngim Don syuk gajing kermen Haba kijing kiwan ngisngaw kumba Ngilayab Sngaw kumba Ngim don mensim syuk Nrai ladang ngila pat Ya kakti jong blay kumbu Joseph ulabat Ladang ngila ajing syaban Betin ya kakti jong blay Kumau Joseph Ula syabatin hublay Natip Paya ka ay kabublay ulat mo Hagajing im jongi Un pendebru Yaka Kogi prabangan Hato kalong kabasok Mangin penpai Da kababhay kabasniyo Hagajing long briyo Kalong kabasitam Anay lada ublay Langbaw man simbakoy U im hagajing im jongi compare la ru day dukot balang compare la da day ki bahayang bhasam compare la da day u breu basyong u basa hasnong hathaw la ru le sneo kren persyai pi kapor kan sepentip ya ka hok jong pi la da pi la ban yeng hado ka pakot kten jong blay ka om Ubreu ula ban persyang ban le sneo lana ban perkat sneo persyaya pi Henry ublay de lele ru'e jutre hakata karukam Hoi ublay ula sya Yagini kihmen ki jong u Joseph ban le yaka ay bakila le Rega jing tumu pat ki jong ublay Shalande Kalong sisya ki jing tumu kababha Ko ki prabangay pat ki parlok Tongin Tay la kajing ay tungin syanya hublay tungin le ya kabaday kajing im na baha kaway gasngi kala le seven shimporyo Joseph daki post nem bunyo
ya ka jing pen kup buram no blay nay namar bulong perseverant namar bulong persistent namar bu long patient blay khat do yawai pen urlong ya jing tmu jong ha ka jing im ka jong Joseph the prince of Egypt Joseph patshal ne khons em la ne Syiem Khynnah jong Egypt uladan na dong shadong ki breo baro ki nget sneng ye balay namar bu blay ula yaj hashwa jong pravnget la du blay u yaj hashwa jongi anam don mano bala ban pen ken ya ke jing im ya ke jing nget jongi ki breo gila ban persang ndrai u blay unum sha da lele ro em ya kata bagan chia ini pen kut da bengi puli Genesis saupuai Genesis saupuai kalau nong bat kat ke saupuai Anda kum tau paro la ong ho Joseph tukmi ngalabo yame halor kari Egypt para kowe prapanget pikan mau nem ni gospels ka tin jong blay gong darangila ban le hok hagi kam ki barit ublay hajing shaun sa bo yangi halor ki ay baro ublay pan long nong san sharingi halor ki ay baro Joseph don tang kumbalay post nem ka artay ay regla long unong san shar jongari Egypt bro kowe ki breo nagi saudong saukun nagi shnong bajan bat bajangay jongari Egypt kilaywan pat kilayo ban im hatongi khuslai lara kajing im jongi kamyat bet hatongi do jing kermen lara yangi ki breu ki dumok ki keno kom ne kom tai hato ngiju sngo artatin bo bleun le ek babha kajing hikai ka bangiyo nang ningalong if you stay the course God is going to take you through. But if you don't stay the course, you lose the battle midway. Let a pi yai ne hagalinti jong ublay un pet ba pin yai lung ba ki baro. They let a pim la ban shania par ublay. Kan long ka ba akanika sngi nga shukwan kan tu yangi way pi way. Lamba ka jing im ka jong Joseph. To ngini persyan. Bandon ke jinget ke baskem lembaga jingim ke jong Joseph ke hikay yangi bagian persang manlep hai gitu ki balas dia yangi lembaga jingim ke jong Joseph dongen shania agi lenti ba ke jing penyai ke jong bleng namar ngitip lara ka basdang kalong ke ba ki lane ke ba shitam ke ba ke batan rengitip ke ba kut ginyo uso upatiam to nya duai ke ni ka por ko pa play jungi happening ko play shibon try kini ka lat bingla la ban puli kini ka lenong naga kitab Genesis ila jan poi ko try babha shaka bakut chong kani ka kwata bat ngilayo shibon ki jingi kai lang ba kani ka kitab try babha nilong ki bri ki bapa mila ai hangi try ka lat bangin ka la ka pamut hangi la ai ya kabor banjit hapdeng ka babha bat ka basniu kado ya wai try ka shong haga jingjit chungi ka ai ka binginon ka banjit ladangi jit ka babha ka buram ka ap yangi ladangi jit ka babakla ka jingtim kan wan halor chungi kerku yangi ko try kerku yangi kum ka balang kerkuingi kum ki prab ngai bingin la shishan panjanai lagi jingem jongi kumbu Joseph lu panjanai ngi try wanam ai bangin shus shongsok ha ka jing mani blay jongi panban yai tunjuk na kawai ka por cha kawai pat khnam ngin la ban kham jan shu shame pat bingin tep me long shisham me blay pat me blay me shong halor ka khet map try ki let ki pop ki rengkang ki jongi kerkuingi lembaga ni katayo ke bansawan na mengidwai ke keteng jong Jesus Christ. Amen. I
voice of Jesus calling, my answer is I will go. I see the need of people crying, my answer is I will go. I go to share the message of love, I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I